jong nga ka dei Iamonlang Kharjana. Ka kyrteng jong nga dei Bahun Shisha Thma. Ka kyrteng jong nga dei Riti Bayahonlang Jyrwa. Ka kyrteng jong nga ka dei Dapale Warjri. Ka kyrteng jong nga dei Wantilang Jana. Ki nongshim bynta jong kawei ka music video kaba thymmai ïa kaba la ai kyrteng Ïeit Shuwa Ïa Lade ki la mih shakhmat na ka bynta ban pyntip sha baroh kiba ju sngewtynnat ban peit bad ban sngap ïa ki jingrwai kiba la rwai ha ka ktien lajong, kata ha ka ktien Khasi, ba ïa kane ka jingrwai yn pynlait paidbah ha ka 12 tarik u bnai Rymphang 2022 ha ka por 5 baje janmiet ha ka YouTube channel kaba la ai kyrteng Eve Syiemlieh. Ngi dei na ka team jong ka Lina Dance and Fitness Academy. Ngi wan hangne ban wan pyndep ïa ka shooting jong ka music video kaba kyrteng Ïeit Shuwa Ïa Lade. Ka dei ka jong i Eve Syiemlieh. Ïa i Eve Syiemlieh nga la ithuh la slem hi mynta, la kumba 10 lane 12 snem. Te i la wan sha ngi shapoh academy, i la wan approach ïa kane ka music video. Ha ka por ba i pynsngap ïa ngi ïa kane ka jingrwai, bad ha ka por ba i ïathuh ïa ngi ba ka dei shaphang kaei, ïa kata in sa batai hi ma i. Te ngi la sngewtynnat da shisha ban ïashim bynta lang bad i, ban wan lang ban pyndep ïa kane ka music video. Te kumba phi la kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por, ngi kyrpad ruh ïa phi ba phin nang ïai kyrshan ha kane ka music video kaban wan mynta ruh. Sngewbha sa like, share bad subscribe. I samla iba pynhun Eve Syiemlieh iba dei i Puron, iba long ruh ha kajuh ka por i model lane i thei pyni riam ba paw jong ka jylla Meghalaya. Kum i nongïashim bynta i la ïathuh ba kane ka jingrwai ka dei ka jingrwai shad bad la ring dur ha ki bynta jong kane ka ri lum Khasi. Khublei phi baroh, nga dei Eve Syiemlieh bad nga wan hangne ban pan ka jingkyrshan bad ban promote ïa kane ka music video jong ngi kaba ngi la ai kyrteng Ïeit Shuwa Ïa Lade, kaba ngin sa pyllait paidbah ha ka 12 tarik, kata ka dei ha kane ka sngi Saitjaiñ ban wan mynta ha ka por 5 baje bad ha ka YouTube channel jong nga ba kyrteng Eve Syiemlieh hi. Te kawei ruh nga kwah ban ai khublei ka team jong nga baroh kawei kaba la long shisha kita kiba ïa tylli bad kiba ïa snoh kti mo, kaba ïa kumba ong teamwork. Te ki la long shisha kumta bad nga la lah ban pynurlong ïa kane ka video jong ngi ban pynring dur bad ban pyndep ha bun ki jaka. Kum ngi la shoot te ngi dei shane sha Bhoi, ka jaka shapoh Dawanki Resort, ha Marngar Lake, te bad kawei ha Quinine. Te nga sngewnguh shibun eh ïa phi ba phi la kyrshan ïa ngi man na ka por sha ka por bad nga kyrpad ba nangne kane kumjuh ha kane ka video ruh nga kyrmen ba ngan ïoh ka jingkyrshan na phi baroh kaba ngi dang ïa pyrshang mynta mo. Bad shaphang kane ka jingrwai, phi la sngewthuh ïa tang na ka kyrteng ruh ka dei Ïeit Shuwa Ïa Lade. Te bun sien na ngi ngi klet ïa lade, ngi pynkmen shuwa ïa kiwei lane ngi pyrkhat shuwa shaphang jong kiwei. Hynrei ngi klet ïa kane ka longryngïeng jong lade, kane ka jingkwah jong ka mynsiem jong ngi pat. Te ngi dei ban pdiang ïa la ka jingduna bad ba ngim dei ban nujor ïa lade bad kiwei. Lada phi sngap bad phi peit ïa kane ka jingrwai kaba don jingmut, hooid ka dei ba ngi shad tang ba ki kyntien ki don jingmut. Te nga kyrpad ba phin nym ïathuh lada ngi dang bun ki jingduna, ngin dang ïai pyrshang ban leh bha shuh shuh ha kine ki sngi bad ki project kiba ngin sa trei shuh shuh. Te tang kata hi bad nga kyrpad ba phin peit bad phin sngewthuh ïa kane ka jingrwai bad phin kyrshan shisha ïa ki artist kiba dang pyrshang ban leh bha na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka kam sha kawei pat ka kam mo.